Hakawat kabalai jong senam araja rarpsau lapun kena ya ke final jong katat AMENSA Open to All Football Knockout Tournament jong senam araja rarpsau per jong senam araja rarpsan ya kabala pelong daka All Marngar Ex-Servicemen and Serving Association ke jong ke sipai ki pulit ki bala jong tait no nakarai marngar haka jinglam kumu Presiden uba Niren Pamba Sekretari uba Arun Mahajohong lambat kiwe ki nongkit kam jong kane ka kenhun kabala pelong hapo kamadan he marngar Ribhoi District menjaga sengi jong ka khandai tere ku nailur araja rarpsau hakane ka sengi lawan bansaki da uba shngan lang thank you bedeu President jong ka Ribhoi Unit X Service nang ta uba Arnold Singli kirong ba snong lambat kiwe ki rurang ba hakane ka program lawan bansaki da MLA kanong po constituency ba Meral Bon Sim kumu kongsan lambat kiwe ki long kpa kibala khot singba hakane ka singi haba phai shaka jingle kai ki kanhon yale kai ki biale kai hakane ka singi final kalong hapadang kalang phado sport club persya kayo molong sport club hakane ka tournament lawan ban simbenta da arpoi tli ki tim henry tangkine artli ki tim napdang ki te ki wepat ki ba yakon hakbakot ka singi bakhadu jongkane ka tournament hakane ka jingle kai kalang phado sport club kalayo ban penki jar nangkong hadin katokane porpat kayo molong ru kalayo ban penki jar kumju hajan buku jong ka jingle kai pat kayo molong kalayo sa shikol ban penki jar hakalang phadur henry kanong job hakane ka tournament layo ra da kayo molong arla iwe harengkat ka song pisa arpeu hajar tingka rengkat bat ka trophy adia kanong job ka babut rengki pat layo da kalang phado sport club rengkat ka song pisa ka bakhat san hajar tingka harengkat ka trophy daki spangut ki riu pajba ki wan ban saki ha saudong jong kane kamadan banya kersan nya ki kenhun ka jongki ban penpo syak ka jing job jong kani ka dong mar kathan ke jongi khamtam kani ka dong mar kathan mar kila ya pun pha hadu kata ngalabun pun sin ngalaman banyu kujat syakani ka dong mar kathan namar ngalong unong yalam u president jong ka Ribhoi unit jong ki ex serviceman league ladang idon hagno ko jingja ka baskeusi lade ka jingja ka baskeuha ni ha banu ban shi banta ban ngai scam bagi no song song ke ka dong mar kathan pila junya i nakapor shakapor kai ke banile nak banta ki parat khot ki jongi la kidon laragi shem hagasnosi ne hagasnobha bab ngalong vice president jo kastiap ke jongi bab nien kakam ke jongi kalong ban pen snowtho ban ye werlem ban ye kitlem ya ki para ex serviceman ki bala khamno
Hagasi kerta ke jogi namar kilat reshwa haswa jungi bat ka kam jong ketika lik ke jongi kalong bat don bon ba hagi tu kipor kibang impat yai bha ketika lik ke jongi long don ki ex serviceman ki ex army navy and air force kiba don hagi snong long kindong ki jongi wat ya ka pension ke jongi rokim tiap laka point em kata ka pension ke jongi kala benlong ka pension ke jongi kala dai ban point arpo hajar hinrei kiyo be tarsan rio hajar kintim ki bapi badai lengba jo kenika lik ke jongi ngilala ban penbe hadu unta ban kidang dong ki kato kade ki barangsa bat ki berngin ni hab ban ye penbe ban kabas ngau tenat kalong bahagani ka temri hoi ke jongi menta nakalian jong ka sentrang gong dengan kai khatsan lak tengka your way u ex serviceman ubala yeshim benta hagatma 1965 and 1971 hagatma ba Bangladesh ban hagatma ba Pakistan ban nakai ka dong ka bangal dan ka kidong phoi bong kidong laimut arut kila khamno but iway dang im hadu manta ilong itemen basan jong kabalang presbyterian hapo kerdem iladon menta la khandai pros jang tam lege kata galong de syakri kamu tu ka jongi galong ninang yai syakri hadien menswa hakapor ka pangidang don haka service bat kini ki bala ki jongi ki ba don menta haka service ki dang train ki syakri ki dang syakri na ka benta ka ri bar ka jai brio na ka benta ka ri ka pe ye ka jongi ka ri nia ka pe ye ka jongi bat kini ki paralo ki bala shonthai bat ka moto ka jongi ka long nginang yai syakri shimon ba ki bala shonthai na ki xrb ki bala long ki rambashno ki bala long ki sarashno ki sardar raj ki nong yalam niam ki bon ki benta ki bagi syakri don ki batrai yang ke second career ke joki ki batrai hagi government don ki batrai hagi public sector hagi no ki benta kata kalau ke kamram ke joki ka bangin nang yai tre video.